Kajinya lang penbam Smai nak benta ki arphok kendai ngut ki MDC besha Jied Thymmai Shah Jied Hills Autonomous District Council kalalong menta kasngi hakaba u Abhinav Kumar Singh Deputy Commissioner ka West Jied Hills ulashim ya benta ban penbam Smai kan nyongut naki arphok kendai ngut ki MDC bakentop ya laingut ki kenthei ki badai ya laingut ki kenthei ki besha Jied kum ki MDC hakasin beningkong ki MDC kenthei ki belasha Jied ki kentop ya kong laya wan lam jinghun khriam bat kong Devi Paya tongpe na ka VPP bat ka kong Violet Lingdo ka bala penyaso sya ka NPP hadin bakala job haswa kum ka kartong simen ukri nong yalam ka GHADC ba thombor siwat dan bat sangut ki CM barim ki labam Smai hakni ka sngi ka GHADC menta ka kentop ya khat sangut ki MDC na ka NPP prangut na ka VPP laingut na ka UDP na ka Congress but way ukartong simen. Having been elected, Shri Mulai Prayat having been elected as